Parti kan haban shim ye sen jam ban penlong daga Jing ki paidbah sa sen pat ha kini ki Khyndiat Sngi ba ki Khyndiat por ki ban wan Sngap bahaya kini kekerwo na uba Ardent milar Basaiamoit ubadai u Presiden rangwa Jong kasang VPP sha u Chief Minister Jong kajela u Konrad sangma halor ka Jing pen slem ban penmi paidbah ya ka report halor ka reservation policy ya ka bala deble da ka export committee namar hadian hendriu benai ba ka export committee kelapha sha ka sorkar jala ya ka report hendrai hadu menta na kaliang ka sorkar kampat syamla pen bena paidbah bat na kaliang uba Ardent ulaong ba lada ka sorkar kandang yai pen slem shan hakini ki Khyndiat Sngi na kaliang ka parti VPP kan sa penlong da ka Jing Khih paidbah kani kalong ka khubor sha u Chief Minister Jong ka jilla Meghalaya Kendriutli ki benai kala ya hadian bag export committee kala pha ya ka report sha ka sorkar jilla ndrai kalong ka basngusi bag sorkar jilla kampat shimla penbana paidbah ya kani ka report hadu minta wat hadian ba ka party kala ai ka jingtho bonsin ban pen kan mau ba kidai ban penbana paidbah no ya kani ka report lada ka sorkar kadang yai penslem party kan haban shim ya ka sen jam ban penlong daga Jing ki paidbah sa sen pat ha kini ki Khyndiat Sngi ba ki Khyndiat por ki ban wan. This is an open statement to the Chief Minister of Meghalaya. 6 months had lapsed since the submission of the report by the expert committee. However, the state government seems not to be willing to make it public till today, despite repeated reminders from the party. Therefore, in this connection, the party would be compelled to resume its agitation if the government failed to announce the report of the expert committee immediately. Thank you.